Kekerteng upa baru kun baru mensim bokun. Kajing jong utrai jing Yesus Kristus bagajing jong blay. Lamba kajing sulok jong mensim bokun kindon ringkat bat pi barok. Kun men gupara menen kasngi ka shpau tarik banai bashpau. Ikan mau buram ya kalengku snam. Kajing dap si snam kajing klat no jong I Archbishop bi jingi. Hagani ka step kum siyang si sam. Ni doai lang nakabanta kemensim la klat no jong I Archbishop. Boblay unai ya kata kejaka ke bawlamang nakabanta jungi. Idwairu nakabanta kani ka jelaniam ba jungi. Boblay jai kenrat unpa no kamkloy. Yau nong shirai bapura. Ban pej ban kmi ya kani ke jelaniam jungi. Ban nyalam ingi kipat jongblay katkum kaplan ka sindur ke jongblay. Kektian jongblay ha kani ke step ka khot ka wer yang abri pi. Ban yupuson halor ka wei ka pang. Ka jingkhot ka jongblay yang iwei piwei. Sya kata ka jingkhwai ka bakrau tam. Ka badai ka jingkhawai beneng. Kumbangin sayos ngau naga gospel. Don kita kibala syakot syawer syakata ka jingkhawai. Henry namar ka jinge donut jungki. Ka jing sorong jungki kila kentaj ya kata ka jing syakot sengubha. Lesi ha ka jing jengiru kum Kristan. Hawa ngila syakot hau Jisu hagi benta hagi rukom baper langba ka jingelap ka ketin jongblay. But lesi yung idon kita ki jing sengau sorong ni kita ki mau jentut ki ba khanglat yangi ban yayo benta ha kata ka jing khawai ka jongblay kamtam ha ka ni ka yu khres buku ni pan ka jing ei ka jongblay kamtam ka jing ma pu jisnei jungu. Nga pla haublay badon bor baro Badi pi konmen ko para banglele pop shibune daga jing perkhat daki tin daki kam daga jing le klet daga jing le palat chunga daga jing le palat chunga daga jing le palat bakrau he chunga namar gata gerpa di kamaria bukhun kabaisa gatesti yakyangel bakru khun badi pi konmen ko para bandwai nagabanta chunga how try play chungi Ublay badan bor barok nisnei yingi dalama bagi pop jingi unyalam yingi syaga jingim bom jukun.
Tung in ya duai. Duai baga jingai ai jome ko trai ngi kerpan. Kan yaj barobor rahmat jengi bat kan buat nadien jengi. Bat bakan penlong yangi barobor ki bakut jengmut banle ya kababha. Dau trai jengi uji sukris sukun jome. Uba imbat basin syar ringkat ban me. Haga jingi long kawe jong mensim bukun. Uwe ublay junam la junam. Jing pule na ka kitab u Isaya. Utrai un sapan kre ka jing kawai. Bat unyat no ye ki umat na ki khmat baro. Halor uni ulum utrai ki pai un sapan kre na ka benta ki pai benriu baro. Ya ka jing kawai da ka kleng. Kajing kawai da ki wain bakin sai. Da ki kleng ki bana ki shieng. Da ki wain bala hin janai. But on penjat tiaw halor uni ulum. Ya kajing ka kabatap ya ki benriu baro. Ya kajin sob bala priang halor ki jaj benriu baro. Un penduk junam ya kajing yap. Bat utrai ublay unyat no yaki umat na ki khmat baro. Bat ya kajing lek rain ki beriu jong u. Unweng no na ka perthai baro. Na ba utrai ulaong kumta. Un saong hakata kasngi. Uni ublay jongi. Ngila ap ya u bat unwan pelaj yaki. Uni ulong utrai. Ngila kmi lenti ya u. Tu ngin ya kemen bat ngin ya syat kemen haka jing pen im jong u. Naba kakti utrai kan syong ne halor uni ulum. Kaktiin jong utrai. Kesam. Ha ka ying jong utrai ngan syong silenter kisngi klemkun. Sebagai ong lang. Utrai ulong unong syarai jonga. Dan ai bangan kerdu. Kiba pengat bat kiba jerngam kilong kidiu langi. Haba kiba upenjat hai yanga. Harut ki bajai-jai uyalam yanga. Kiba pengat bat kiba jerngam ya kamen siem jonga. Langi. Ha ka yeng jong utrai ngan syong silenter kisngi klemkun. Harut ki bajai-jai uyalam yanga. Kiba pengat bat kiba jerngam ya kamen siem jonga. Uyalam yanga ha ka lenti ka badai. Na ka benta ka kerteng jong u. Wat langadai ya hakathem jong kaserniu ka jingyap ngam tim jingma lamar medon batna na ka benta ka dingju jong me wat uding syarai jong me hakathem ngan yanga kaserniu ka jingyap lang ha ka yeng jong utrai ngan syong silenter kisngi klemkot milapen kre jingbam yanga hakmat kinong syun jonga. Me pensele ya ka klik jonga da ka umpniang. Ka kuri jonga ka slay. Ini ong lang. Ha ka yeng jong utrai ngan syong silenter kisngi klemkut. Sisya ka jing baha bat ka jing isnai kin buat yanga. Baro silenter ka jing im jonga. Ha ka yeng jong utrai hi ngan syong silenter kisngi klemkut in ong lang
haka yeng jong utrai ngan syong silenter kisngi klemkut. Jing pule na kasiti u Paulus bakhuj saki Kristan a Philippine. Ku para ngitip kumno bangin im kerdo. Ngitip ru bangin im pahu. Hakanu kepor bat habaro kikep ngalanang ya kabuj beri ban mat ya ka jing kedang bat ka jing tangan. Ya ka jing pahu bat ka jing kerdu. Ngalala banle ya ki ai baro hauta ubasan bor yanga. Lajar kata pi lalong ki basbun ban ya tanrong lem ya ka jing jar jonga. Ti tu ublei jonga un pendap penbiang ya baro ki jing don kam jong pi. Kat kum kaspa jong u. Ha keburam ha ukris Jisu. Ha ublei bat ukpa jongi. Kan long keburam junom la junom. Amen. Kaktiin jong utrai. Bayang. Jong utrai jongi uji sukris. Un pensyai ki khmat ki do nut jongi. Knang bangin duptip. Ya ka jingkermen syakaba ulakhot yangi. Haleluya. Utrai don ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel buku kat kum Matius. Hag dagapor ujisu lakren biang hakil dok rang ba bat kitemen kisan jong pai ba daki parsi uang. Ya kihima beneng la ban penyesriem badus im. Bala penlong ya ka jing khawai poi kha poi man na ka bantau khun jungu. Lapha ya la ki syakri ban khot ya ki bala syawer sya ka jing khawai poi kha poi man. Henry kim syam tre wan. Kum tau lapha sakiwei pat ki syakri uang. Ya thu ya ki ba la syawer. Hakmi ngalada pengkre ya ka jing khawai jonga. Ya ki masih dap jonga, bat ya ki khun masih jonga ki bla pen sengai, lala penyap, bat la tayar lut nadong syadong, tuan sya ka jing khawai poi kha poi man. Henry kita ki bla syawer kim patiau, bat kila lej syala ki kam. Wei syabri, wei sya ka khayi pateng, kat ba ki wei pat, kila kem ya ki syakri jongu, kila leben ya ki, bat kila penyap yaki. Usim lobitar belapha yala ki sipai bat la penyap yakitu kinong penyap riu bela thangdu ya ka snong jongki. Nang taw loong halaki syakri ya ka jingkentiu kurim lakre henrei gitu glua syawer kem long ki babit. Kumta khelaj syakilat kilenti bat ya ka philap tu khot sya ka jing khawai poi kha poi man.
kumta ki syakri kilalaj syakilanti singkien bat kilalum baro kat kebagi akendu bat babha bat basniu bat ka kamra khawai kentiu kurem kala khamngia da ka basya khot sungubha anrei habaus im la lej pe ya ki basya khot sungubha loi i badon wei briu bom syam la riam da ki jin riam kentiu kurem bat loong hau kolok kumno piwan rung hang ne klam ka jin riam kentiu kurem utau briu la sngap la ka sngap Deus im loong halaki syakri kum yu bat kti bat kcat bat bread yu shabar na haga jingdum haga ba omdon jing lenyar haba ondon ka jing lenyar bat ka jing kriat beniat na ba shibun lakot henry kendiat lajit the gospel jong utrai kunmen gupara sajisian hagani kestap ngi ai kungu kadam shaw blai trai kanran kamtam blai ngi sajisian pat ikani kalat banwan syakani ke yeng bukhuit kieng kentang jong blai ban yok banta ban sngap ya ketien jong blai bat kamtam ban diang yau jisu hagidunut kemen sim jungi itip bau blai jungi ru blai bakenrei ka jingit ka jing spun yangi ki khun jungu ka jing pule mata ka step ru ka kran yangi ya ka wei ka banta kata ka jing sha khot jungi sha kata ka jing khawai ka ba kedau bat ka pen phalang jumut yangi ya kata ka jing khawai beneng ka jing im jungi rengkat but blai ki angel bikir khuj barok Kajing pule benengkong memda kesngi lasim na kitab Isaya no itu lupa. Kalnong kebat rusan dekat banriu hadu bespau. Kapatai yangi ya kata kedur kedar jong kata kajing kawai kebakrau ha kata kehima keban sawan. Kata kajing kawai kebadap da kajing sup bat da kajing kemen. Kajing pule kebaar lasim na kashti jong Paulus apostol Syekh Kristan ha Filipi. Kalong kebasau dekat ba khat ar du khat sau khat khandai hadu arpau kinong Filipi gide tang maki kibalayo pediang ya kaji kai bar kaji lap jong Paulus apostol kiba la kershan yau Paulus hakapor bau dangdon hapok patok bar kajing pule bamta kesngi Paulus apostol upan pau ya kata kajing sungu jungu yaki na kabanta kata kajing sebun kajing ya yarap kajing ki yu bat udah kularu yaki ban nang yai ker nang dwai ker bau blai trai kenran nang kerku kerdo yaki na kabanta kata kajing sebun jungki ke gospel pat menta kesngi ke keren yangi sapang kata ka parsi kajing kawai poi ka poi man ban sung thu ju ya kajing phalang jengmut jong kene ka parsi ina puson ha kene ka step haki ar banta ya ka bangilo sngo na kene ka gospel banta ka step kamat nani ka banta ka banengkong kajing kawai tho jong sim kajing kawai tho jong sim ka bangilo sngo na kene ka gospel lapan Yisriem ya kene kajing kawai tho bat kajing kawai haki himau blai kabadap da kajing kemen ma da kajing suk klempap dayu blai hi uban pendap penbiang ya kita kajing kam baro ha kata kajing kawai beneng ban mau ukmilut ya kita ke kiba mangingi don kam ha kata kajaka kawai kubang dia sngau na ka parsi baladap krelut nadong sedong na kabenta kata kesengi bakrau ngila benong bamangi baro ngila syakot syawer sya kata kajing kawai ngi baro ngila syakot syawer sya kata kajing kawai lengba kajing alap lengba ketien jong blai
Hoi ngila ban long ki dukot ki mambar jong kabalang. Kadai ke ba ngila ban ong kabuksiar na kamta jengi ba ngila ban kam ba hoi ngila ban yok benta hakata ka jing khawai beneng ke bapura. Mereka ibat ke ba don kam na kamta jengi kalong ban poi sya kata ka jing khawai beneng ke bapura. Kabadap sya da kata ka jing kemen ka jing suk kalong tang lada ngile ya kamon ka jong blai. Haka jing Kristan jengi ke mamalagasngi. Namar kumbang ngilias ngau na gospel mentan don shibun kita ki mau juntut ki ba khanglat ya kita ki brio ki bala syakot ki Farisi ki Sadusi begitu ki webat ki brio. Namar kata ngila benong ke jing sorong jengki ke jing donut jengki ki lek bon kam ki ki wepat kim syamla sngap ya kata ka jing khot sngubha kaniru kala benlong haka jing mensiam jengi bayangiru kumbang yangi la sya khot sngubha ndai ngi pelet jemut ya ki jong kanik perthai ngi klet ya kanik jing khot jung belai ban yok benta haka kata ka jing khawai ka ba kemen ka badap ka ba belai lapeng khre nda ka benta jengi te namar kata kadau kumau Paulus posol ulaong namar kata kadau haka jing jengi kalong berbor kata ka jing ele apa dan kebor jong mensim ublay kebor jong mensim beman. Namar yang la syakot bala syakot la syatanru syak benta jong beman. Ladang ngimlang ki bahusiar ngiru le si hak jim jengi ngin kentaj ya kata ka jing khot ku jong blay beman la kesngi bang yo ngau lang ba tien ba im jungu bal kamtam lang ba jing yo benta jengi hak yo khris buku. Bat kawi bat ka benta ka bang ko ampuson bi hak ni step kakren hangi ya kata karyam kabej hakata ka jinglej sya kata ka jing thok kentiu kurim karyam kabej amdai tang na kamta kinonglej kurim kamtam na kamta kitu kinong yok benta kibelej bensim benta hakata ka jing kentiu kurim hangni pat kapan phalang jumut ba kata karyam kabej kadai kabangi penphong amdai ya ba pau syabar hanrei karyam kabej ya kata ka hok long briu man briu haka jing jengi bang penkup ya kalong brio man brio jengi da kata ka jing da kata ka jing yamap ka jing pendam mar keliang ka jing la isnai ka jing sungrit ba ka jing khoj mensim bat kiwe pat ki jing long mabha ka bangila banong bangi penphong ya kene ka long riang ka man riang jengi ka badai kata ka jan mangila banong bangila banlong ki babit mensim menta ha kata ka jing khawai ka jing kelipat ka long menta hatu ngi baro ki bla syakot ngila banong ba ngilayo pediang ya kene jengkot lang ba ka baptisma ngilong pan berbor kita ba phong ya kini ki jempong ka ba blai lokwa engi bangin phong berbor ha ka jing jengi kum Kristan hatungi pan phong na ya kene ka long riang ka man riang jengi ya kata ka jinglong babha ka jing yama ka jing ka jing spun ka jing khoj mensim hatungi penphong na ya kene kalong riang kaman riang jengi ya kini ki jinglong mabha ha ka jing jengi lempep lada mangiru ngimlong kita ba penphong ya kene ka jingim jengi ya kene kalong riang man riang jengi ya kita ki jan ki bangi dai ban phong kum ki nong bot jong blai lempep ngiru ngin salong kum kitu blasya sya bret syabar ha kata ka jing khawai poi kha poi man namar bangim don ya kita kijan bangidai bandon hakata ke jing khawai ringi so sorong bangidon ke jing kermen namar ba ublai uyai khot ringi ublai ai ngi kita ke invitation dan ke jing khot sungba om tang sisien man ke por man ke sngi man ke minute man ke kenta ublai uyai khot ringi ai ngi kita ke invitation banwan sya kata ke jing khawai bakrau banwan sya kata ke jing khawai bakrau ndai ka syong hanga pada pi kumno bangin cubab ya kata ka jingkhot ku jungblai bangin cubab ya kata ka jingkhot jungblai kumbau Augustin bukhoi wong bau blai lo thau yangi klem ka jingtip ku jungi ublai lo thau yangi klem ka jingtip jungi hanrei unum la ban penlaj im yangi klem ka jing trelang bangi kaumut bangi dei ban cubab ya ka jingkhot ya kata kam jing pendim ko blai lo tmu lamang na ka benta jungi ipan ke jing ke jing kur do no blai ha ke ne ka mas bukhut kumbangi yo benta ha ke ne ka Eucharist bukhut
bau jisu beran rengkat bengi unai ngi ke bor ke sor kamtam bahaka jing jing mal ke sengi bangin phong berbor ya kita ki jan badai ke jinglong ba bahaka ke jing jingi khnang bah gno gno ke sengi bau blai ukhot jingi syakata ke jing khawai ke bakrau bangila ban kam yelade bangiru ngilong ke bit banyudon benta hakata ke jing khawai bakrau bau blai lomang lo pengkre nak benta jingi ai bau jisu nai bor ai soringi ai ba kamaria tisti kenya sai na bunta jingi ban long bor ba sungrit ban snap bor ya ka sur jong blai bawan ha ka jim jingi ba malaka singi en yero yau jisu kris subhaya lamro aga jingim jingi gumalang singi idon shibun gijon kam aga jingim jingi shimet haki ying kisam jingi haka balang jingi haki melang salang jingi ni phai show play bonon bor baro bodap bor de jing spun bon kurku kurdo ya kita jing tmu jingi baro nak benta ukpa bakhoi jingi ki bishop jingi kilingdo bat ki katikis bakin dep long kisap bisakri basmat ban khot e ki briu shaka hima ublai wat lada dei ban shashutom haka jingim jungi ini onglang ngi kerpat ya me kotrai nak benta kan e kerempe kristan jungi ban omdon na pedeng jungi ki ban kentai ya ka jing khot ublai shaka jing khawai jong ka jing le niam sngi utrai ngi kerpat ya me kotrai nak benta iwei pa iwei nangi ba ka jing yele shutam ba kongsan ha ka jing im jongi kalong ban penne ya ka jing im umen sim hangi ngi kerpat ya me kotrai
Na kebenta ki beriu baro ki badang don syabar ke balang bangkenduk pediang ya ka jingkot ubelai bandrung ngi kerpat ya me kotrai Ngi kerpat ye me kutrai. na kebenta ki beriu baro bau belai unduk weng ya ka jingtap sarong ke bapin matla ya ki bakin yoi ya ka saindur ubelai ban penim yang ngi kerpat ya me kotrai Ngi kerpat ye me kutrai. Sajisian ngi duai na kabenta kemensiam belaklano jong i Archbishop jengi bau blay trai kenad un ai ya kata ke ying shong ne ke basi junam. Ngi kerpat ye me kutrai. ngi kerpat ya me kotrai Ngi duai na kabenta ke ni ke jelaniam ba jengi bang yon o kam kloy yon dong sharai bapura ban pej ban kmi yang ngi pa jong blay bat kam tam ban yalam yang ngi kerkum kaplan ke senduru jungu. Ngi kerpat ye me kutrai. ngi kerpat ya me kotrai Jar-jar lagi jong kita nut kemesim jengi ngai ti sublei ke jing temu jengi baro. Ipan ikini baro dau Chris utrai jengi Lai spa hình riêu phình nhau Lai spa hình riêu phình nhau Duai ku para bagi jingknya jenga bajang pi kalau mau pedang hun hau blai ku pa badon bor baro. Tu pedang ku trai ke jingkar pat jangki rungai jome lembar ke jing terwaknya jangki baleng ba kini ke jingla niam da ke jingru blai ngin la bancam syakaburam jong ke beneng dau Chris utrai jongi Amen. utrai don ringkat bat pi
engkat bat piru tu kan tiu ya lagi donun kentiu ya kisau try tung nyai ngu yu try yu blay jungi asong hak bat kadai da shisha kalong ka basang hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por ba ka jaka ban ai ngu yame ko kunrat ko pa ba khun ku blay badan bor bat bom chukun namar ngitip ba ka dai ka buram ba kraw chume ba melawan ban yarap yangi ki breu bayap da ka jinglong blay chume kat hadu ba mela saindur ba ka jing pen khia yangi kanwan na ka jinglong bayap chungi hi lengbau trai chungi u Jesu Christ lengba chungu ka kan hun jo kyangel kamane ka buram chume bar ka kamen na khmat chume junam tu ai ba ki sur chungi ru ngi duai kinya so bat kinya rwai lang da ka jing kamen kat ba ngi yai pen bana da shisha me long bu khoj ko try ga thamai jong ga jing khoj baro namar ka tangi kar pa jame to pen khoj pan kan tang ye ke ni ga chintarwa jungi dak ba pha i mun sim jame kum ko chair har lord jungi ba kindup klalong yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesu Christ hakapor blade no yu madala kamon sungu bah lo pdiang ya ga jing sha stom ula shim yaw ku pada kebaingu yeme ula kedia yu ula ai halaki sinran luang tu shim batu bam na kene pi baro namar kene kalong kamet junga ya ka ba naiti na ka benta jungpi agaju gurukom dalala yabam ula shim ya kakuri bada ka baingu biang yame ula ai halaki sinran uang tu shim batu di nakane pi baro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong jutang batmai bat bom chukut ya kaban penmi na kabanta jong pi ban na kabanta ki babun ya kaban ma mi ki pom tu le ye kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ay asin bangi
Namar kata ngi bapen mentai ke jing yap ke jimi pat chungu. Ngi terwah me ko trai yok pu jong ke jing imba ke kuri jong ke jing penem. Ngi dai ngu aidam namar melanyau ngi ke babit menya khamat chume bat ban syakri me. Da ke bas ngure ni ger pat me. Bangi ke blayo banta hakamet bakasna mukris. Ngin long bapen yetli ke we dau men siem bokun. Tukun mau ku trai ke balang chume bla priang hastla ke pertai. Wat bencana ye ka hala ke jingi. Rengkaru Francis Pabuku Jungi, Udai Season Administrator Jungi, Ki Bishop Patbaro Ki Lingdo. Tukun mau lemru yakin man ki para shinrang berkentei, Ki Blayotia dak bakermen ya ke jing mepan. Baja baro glaklat no ha ke jing snei jome, tu pediang yaki sya ke jing sya ke khamat jome. Tu snei ngi baron kerpa jome, kenang berengkar bat kemaria tesi buku ke kemi ublei. Jusa buku kurim jengka. Ke apostol bukud barok rukul pensung bahai me pateng la pateng ngindu blong babit benjo bantalem ha gajing yem bom chukun bat bangin nyoro bat pendan buram ye me dau kun jome u Jesu Christ. Da u lambat u badha u kalong hamiu blai pa badan bor ha gajing long kawe jong ben sim bukud barok buram ba gajing yoro junam la junam. Amen. Kumbalau kumingi donong penim malaikai de ketien jong blai ni not ban ong. Kuk pa jungi uba peneng kalong kabukui kerteng jumi kanwan ki ma jumi kalong kamon jumi hak deu kumba ha peneng tuai ngi menta jumbam jungi bahala kesngi matuma bingi kerengkang jungi kumbang rui ma be ke balas niwingi wadwat jalamingi syakaje penshoy hanrei te pelajengi nagabas niu tu pelajengi kerpat ku try nagajing sniu barok hakajing sebon jeme to ai jing suk jing sanye ki singi jungi kenang bada kajing rap kajing snei jumi ngin laj berbon na kapom bat ngin yo je da na kajing jenjar baro kabang dap kemilanti kajing kerban bukhud bakajing wan pat jong nong penim jungi u Jesu Christ. Mar ka jong Jome long ke hima ke jome ke bor bukuram junam la junam. Kutrai Jesu Christ me blong ke apostol jome ke jingsuk nge AP ke jingsuk jonga nga IAP. Wat pe jiki pop jungi henry ke jingai jong ke balang jome. Madha ke jingsbon jome to ai kai ke jingsuk ke jingtali ke wei ke kum kamon jome. Mame ba im bat basan char junam la junam. Ke jingsuk kutrai kendon berbor ringkat bat pi. Tung ya terwai kedak jong kajing Yesuk iwei highway pan. Hakmi ukon lang brot jong blay, hakmi ubakin no ikipop jong keperthai. Sukito blakot syagajing kawai jong ukon lang bron, kokenrat mlong syong hak bandrung po yeng jonga. Reisu ang deng ketien kemensim jonga kan sakiai. Ars pa lai, ars pa lai.
Umen sim ukris tupun kuat yang umet ukris. Ong jung mi tu ai ngan ri wat sya yang bang nakhat no nami na nung syun maman tu dai yang mir ka jingyap tu khat yang batu ong bangan wan semi baringkat bekri khu jung mi mandu mi ro emi junam la junam. Tungin ya duai. Iker padrit yak me kutrai. Ba kumba melap saingi dak jenbam jakamet bekas namu kuitam jung kun jome. Kumtaru men penlong yangi kinong yok benta haka jinglong blay jungu. Dau Chris utrai jungi. Utrai don ringkat bat pi. Ublay badan bor bara unkurku kerdoi pi. Upa baru kun baru mensim bokun. Dialik suk yoro utrai daga jingim jung pi. Ars pa san puar. Ars pa san puar.
Dia syab menginyali salah kijong ki yengisem bai padari long mene bamenin ngila pendan burom ya kejindap sisnem kejinglit no long syarai bai ide jung asbi syab Dominic jala bamenin kasngi kumbakalong kaparte kamariang kumni kat kum ke protokol asya tangi kitkin YT sebanwan ti tiki hajar kila epet napok ke cable network bat kumjut na ke YouTube ke jing pelnoi kemas bokhoy menen mlala ban wan cepo yung mene den re menta kasngi ngila pele ya katai ka jingkhang na kaliang jong kamaria ni bat kumju katai ka giat angtai ti parabange ki bakwa banit bandoi ha ke jingtap jong asbisau kila banit umdai ban yalum lum brum ndre kinyali donline mo num yasleme babaro kinyo simbenta pada kajo kopor kita na artali kikot ki balapan kren akaliang jong kejing jong asbishom akajing im jong asbishom pat kawe kalong tang kidor kidar jong asbishom kamu artali kon ki balapalat do chief minister jong himenen tikin jekini kikot ru pila banyo na ka dukan jong ka parish tikin nikilong kejing kerpan ti kitu ki bakwa ban lidwai ka jingtap jong ya asbishom kila banit pat numya tore re pinya jingai kendiak kubli sibon kaburam kono kapa bakun bam sim bakun odono bakut tamu jisu kumaria kono ngarap ki Kristan aga kerteng kapa kon sim bakun amen.